ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong nongai kitin jong ka seng Congress uba Himalaya sang pliang ubalabo jingkali ka sarkar ha ka baidei bat ka jingyap jong uba Cherish Starfield thank you ha ka jinglai khanra jong ki pulit ye ka yeng sa jong u hamalai kantan masar ha ka step perngap jong ka khat lai terik ubnai nailar arajar arpuai ha ka jingya kren bat ki lat pathai khubor ba sang pliang ulabo jingkali ru ye ka sarkar ha ka baidei bat ka ni ka jingjia da ka baong hato kadon an mo ban shusiat yap ya ubreu kani ka jingkan tho jong ba sang pliang ka long hadin baka sor kinong maulai kila IT de ka shithi jingkarpat ye ki MLA jong ka seng Congress bakin ther teng e ye ka sarkar jilla hapo ka dorbar sunrai jong ka yeng dorbar thawan ka ban salong ha ka shipho tarik ubnai nailor arajar arpuwei shashu lo ongru baka sarkar ka dai ban shim ye ka jingkit khle da ka ba suspend shwa shipor ya ki purit ki bedan benta ha ka jingjia ha ka yeng sa jong ba Cherish khnang ba ka jingto kit kan longru ka ba khoj bat ka ba shai ni ayo man ye kendo ye ki samlarang ba jong ki seng ki ba per na po maulai bat kilawan ban ai ye ka shiti ka ba appeal na ka sur ki no maulai kani ka shiti ka karpat ini ba ngiru ide ban pensawalem ya ka jing e ka ba ki no maulai ki shem ta alor kani ka jing sha siap chu ba Cherish thank you te nakaliang jonga na ngala kren da ba shai ya kini ki samlarang ba banga ngandon senda bat kino molai ngandon senda ba hijing e jungki ngan yarap iki bat ya kani ka shiti ka ba ki kilawan bu hakmat jonga kalong ka sakhi ka bangan ra syaka dorbar thoan bangan bu Ahmad ka sarkar ya ka jingdawa ban kershan ya ki jingdawa jungki no maulai ka jingdawa kalong bang ide ban ai ban penyo ya ka hok jong ki no maulai ya ke e ka ba ka sarkar ka le da ka ba ka pha ye ki pulit menmit menyong bat ban khat ik musem jong ba she bat karukom bakile bat hakata kedur baki ki penwan ba ubriu udon bentah haki pun jat ki kam ki ba ki lese ngimla bengin batai ndrei nakaliam jonga nga subu kan bu ka jikli tangkwe na ka sarkar ba don anmo bade ban susiat yu brio kem da bishari u shano ka anjo jong kari jongi uwei pu wei unong song shnong ha po ne kari udon ka fundamental rights udon ga constitutional rights te kita kila bret shano ka sarkar ka baklut ka sarkar ka ba matla bat ka sarkar ka ba banbeng ya kinok song shnong kamde hok bakan shong ha ka shuki u home minister ula IT ya ka kam ban ino na ka kam home minister kumno hadu menta udang shong bat udang kop uong bang hadu menta ngadang long u home minister kamde baka sarkar kala syat ikipat ba kala syat ikipat ba nyu kino molai ki dawai ke ki ong ba u home minister u de ban resign andai bola ai ka ta ka kot city ba ong ban resign ban hier na ka shuki ba pet ya ka home ka kumno hadu menta u ong adang long u home minister manu ba penya je ka home department menta kata ka long jingkeli te namar kata ya kane ka shiti ka banging ila yo pediang bon ki MLA na kaliang Congress menta sing ila yo pediang ini shiti kanum long ka shiti ka balang leno ya kane ka shiti ngan kawe ha po dorbar thawan bat ngan sa dawai ka hok jong ki pai ba ngan dawai ka hok ni buta uba she
ngan dawai ka hok im ta ka yeng ka sem jung ba she bat ngan dawai ka hok ya benta ki nong molai ba nang ne shakhmat ka sarkar kambit ba kan le kum kini ki jai kam bat ye kini ki officer ki badon benta ha kane ka kam ban shim ya ka jing im jong ba she ya kini ru in bo ya ka jing dawa hapot dor rathoan ba de ban pun shitom deban pensitam iki deban suspend iki bat deban le kat kum ka an namar baki ki la shim ya ka an hakti la jong klem la bot ya ka an ka baki don hakari jongi te de tang kata ngakwa ban pensawa hapi ki no maulai baro ba kum unom ikmat ngan yeng ye mata jongpi ngayeng ye mata ka jat benriu bat ngan yada ya ka jat benriu kat ngadang long unomi khmat jong ka jela jungi ba khala institute ka sarkar ka don ka bentala ka jong anung ko bangan kren halo ke judicial inquiry handrai ka administrative responsibility ka shong ka sarkar nga kren ka administrative responsibility ba lada shisha ka sarkar ka kitkhia ba administratively dang day ban penshitom shwa yaki officer dang day ban shim ya kano no ka drastic measures lan ya ka drastic action ya kini ki officer ki ba long excess in their action kata kamut ka sarkar ka dono balada la shai ka judicial inquiry la da kalam pakini ki officer kimdon kti hakani ka kam te laban reinstate biang yaki sa ai biang ka kam yaki handrai kumbalong menta balai balada uno u constable landa u constable u yat bakla u le bakla u buat lane ukum yasho yadat bakla balai pi suspend you immediately balai pi suspend you immediately claim da tokit claim da bu kanono ki inquiry pi suspend you de kalong gaju lada you constable pi le kumta balai ki officer SP bakile kat kata phimla balle kata kalong jikeli kain kini belum kacau ya berokoi. Lada you driver jong upulit bahaya upulit subuh hukum tenra ke kali lane uyaj bakla tekile kumno ki suspend you ki pensitam you ki disiplin you de belengim la ban disiplin ni kini ki brio ki balale kat kini kakam kata kalau ngaji kali hakmat jonga ba jong pi de kalong ke basyai be bang you man kasih kerja kunta tingang akwa baka sarkar kadai bakan shim ya ka administrative responsibility ban pensitam shwai kini ki officers lane ban suspend ki lane ban ong yaki baki day to go on leave de wat katar undan kini ki officer ki yan ki pentrai ki trekam man kasi ki shong office man kasi ka judicial inquiry kaya la ka jong ka judicial inquiry ngan ko ban kren si kenten larba kalong subjudice yang abangan kren halo ka judicial inquiry.